Unong mikmat syaka Meghalaya Legislative Assembly naka 9 nongpo constituency uba Meral Bonds im ulami syakmat ban penpau ye kajing sokya ka bajur halor kajing bam shimkya jong ka sarkar jilla Meghalaya habai dei baka transit camp hakana para kabalawante donbor da ka sarkar Assam lengba ka transport department hakaba ka tei ka jaka kadang dei ka bahap hapo uput usam jong ka jilla Meghalaya. Uba Meral Bon haba ajingkran shikilat pathai khubor uloong bakatei ke jingwan shna donbor jong ka sarkar jilla Assam ka transit camp ka penpau shai bana kaliang ka jilla Assam kam burom shu eka status ko kabalaya soy house nam 8000 shipho kabalong ka soskular hapadeng ka jilla Assam bar ka jilla Meghalaya habai dei bar ki benta ki bakhapot jong kini ki artli ki jilla. Uloong ru habai dei bakate ka jingte ya ka transit camp naka Khasi Hills Autonomous District Council ru haka arpulai tarik Desember 2004 kala dapha da ka jingtho shaka sarkar jilla Assam bakan pensange ya ka te ka jingte ya ka transit camp hakhana para namar ka te ka jaka kadang dei ka baha papo uput usam jong ka jilla Meghalaya. Shushu nakaliang uba Meral Bon uloong kumbang nyijui baka sarkar Assam hi barabor ka juyo lat ban kentur Shauput usam ka jilla dai lengba da ka baki ai da ki kampen roy lengba da ki scheme ki ba pher ki ba ki paiba ki ba sa shakhaput ki don kam e te kumta na ka sarkar jilla kala dei ban shimkhya bha ha ka ba ya dei bat ki banta ki ba shakhaput jong ka jilla da ka ba kan pinbit pinbiang yi ki jingdon kam jong ki snong ki ba shakhaput lengba da ki kampen roy bat khamtam ban le ei no mardor habai dei ban pinsange ya ka te ka jingte ya ka transit camp da ka sarkar Assam hakhana para kawai ni ki mat ki ba kongsan ba ba jella jing yin ya lengba nadu bangiyo ya jella ka pura ka de hak be de ba du pudusam ka jella Meghalaya bat ka jella Assam kumbala absuthu kini ki artli sarkar jella kila itu ya kini ki area of difference ki don khat artli ki don ki area of difference ki khot ha ka ba agreement ka ba kila sign house nam arja shipho bro artli sarkar jella kila ya menjur ba kin maintain ya kini status quo ba begini development ki kam ki bade ban urlong ha kitu ki jaka ki da pentip bro arliang lang ba ki deputy commissioner kena bikin yati belang ba ha ju ko por menta ha bangi I ba ha gini ki area of difference ni smutu ki don ki development na kaliang Meghalaya na kaliang ka Assam but ni kenturu ya ga jella ga jongi ro bagade ban simkhian mar na ka Assam ga ile ban develop hai gini ki jaka ki ba ha ki area of difference kumsha block 1 to block 2 but salang pi but kumta ta ka sarkar jella jongi ro gade ban simkhia ban fokus ya ki development ha gini ki area sawi benta menta kalong ba ka ba penlengo kalong ba hadin ba ka sarkar Assam leng ba ka transport department kila snai ka transit kam hangthi ha khana para Ribhoi district ka badai ka jaka ka khando hapo ka hima melim hapo ka katkum ka jing pensai na kaliang jawa Khasi Hills Autonomous District Council haka arpulai trip Desember ng usnam arja arpo ka HDC kala thoro wadi sarkar Assam ro ban pensange ya ka tu ka jing te ya ka tu ka transit kam but ban pensange mardor mar kadang dei ka jaka Meghalaya ngide besutu ya kani kam dei ka area of difference la daga deman ki area of difference mangkata kaya ta kumwe ka bomut ba ing ka Assam kadang kwa banang penmi susu ya kini ki jaka ki bakum kini kanam kin nang yo ban le kat boman ban wara ek development ki chungki tedengi I ya gejing bom simkhia na kaliang jawa sarkar ngin yang liang jongi kum ki MLA ngila simkhia la gade hapo assembly la keren ya gani ila lek daga met ban pe ru chati sa khana para la de ban tho chief minister la tho chief secretary la tho chapo ki HDC la tho ya deputy commissioner ki ong bagi dang inquiry bat kam ta ndek ta inquiry ka wala bun benai menta ban ngi tu ka kam kala nang ya ki la jandep ya ka kam te namar kata men ha ka ner la ris biang ni ki issue ka sarkar jella ka ong namar ka dang don ka election na Assam empala bani keren ki ong bikin sai keren dala dep ka election na Assam menta ka ha Assam ka election gila dep ka sarkar mai kala don ngi kwa mardor chief minister unsim khia bania keren no bat ka Assam bat ka kongsan kalong rim pensange mardor di ban settle no yek tu jakar mar kan ni khendo po Meghalaya ni nomla banang du ya ka khendo uput usam po ka jella ka jongi la daga deiman ka jaka ka ban sakendong ka ba mdan bai im dan pe kaneli ka ban hakmat
ki officer sarkar ki minister chief minister jungi man boleh daulet jingne chagaror u habya nang tu kadi ka bangila ban i tin mar kata kadi jing ken sting ka pom jing bom sim khia na kalian ga sarkar khamtam ya kini ki jaka ki bat mai ki bat deyok ki jaka jong me khalia ka jingwan kuru na kalian jong ka sarkar asam kadi ka bom la ban priang tingi ken tujur ba ka sarkar kadi mardor de ba kadi ban penbet ya ki hukum kini ki jaka ba ha ju ko po ha ki wi di bentaru kenang ba ngini yo uput usam ubabet bet kinok sok sinong ni khamtam ha gitu ki jaka kin la ba song suk song snai